kena skul dengan skul Anderson Nongstan baka skul Saint Xavier Nongstan kia banyak pandai skul hapadang kejingma ka bakrau bar ka abru baka jing mensau namar bak kemdon keltia ki babiang ka bagi habayat nungkat bat ki kali ki bakamai bat ki bayat asal ba Nongstan kedi keltia kena skul gede lembaga jingking nang ba baka bandai skul Anderson berkemjuru sa skul Saint Xavier. Halo kan digajik jeki kimi kikpa na kalian ka seng HNYM Nongstan kali lebih kendu yau Deputy Commissioner jaka was kasir district man bu rajing tho bandawa bade ban siang da kilin tiya kidat ke babiang kena bagi kena skol kinum dan hapren kejing ba kejing kasir district hadin ba ngila yo ya ki jing jing nam jing ujor jong ki longkumi ki longpa ki pajba babun jong kat hany Nongstan jongi hakaba kila syam jing ha kabedai bat kanika surok kibadon arteri ki surok menta kiba tangka footpath kini surok ro kimdon ki footpath kiba biang lane ki lintia kijat kumta na kaliang jungi kum kaseng hakanika sengi kiba menta ilawan ban jurip bat wan pej ba new isha ba ka surok nalor bakadai ka surok he ki kena school hakine ki school ki la syuyat ban kiar jubor ki kaliro namar ba kajing bomdon jungki footpath ki babiang te kumta na kaliang jungi kum kaseng ni bu kajing kerpat ki bor bahalor bakin pejlem ba la kumno kin sobha ban penyo footpath no hakin ki arteli ki surok kabadai ba hakabadai bat kawai ka surok kabalai ceka school Saint Xavier bat kumjuru hakane ka school Anderson te kumba pilui menta ba katnai kajing bun jungki kena school nalor ba ka Nongstan jongi kaladai ka sinong kaladai ka sorba te hadukatne ngilui ya kajing longsor jongka Nongstan was kasil district jongi ndrai tangki footpath do kimdon ki footpath ki babiang te kumta na kaliang jongi kum kaseng ngibu kajing kerpat ba la kumno nang ne syakmat ba pinsobha ban penio no yakine ki arteli ki surok ya ki footpath ki babiang khanang ba kanomdon kano kajing mensau lane ka jing mat ki jing susi khamtam hakabai dei bat ki khlung khna bat ki khna school ki ba wan hakini ki school bor arteli bat kumju hakaju kapor ibu ka jing kerpat ya ki bor bahalor ba om tang kini ki arteli ki school nrai sngo ba ban pejlam haki wei ki bentaru kidang don bun ki jaka ki ba don kam ya ki lenti kiskin ki ba khambiang khanang ba kanomdon kano kajing mensau hakabai dei bat ki khna school kaliang jung uru musamadon kano ka jingong bong ba nganam ya pejlam tak jing jingkya jungki pajba jong kadang thany ndai na kaliang jong uru lakular ba kat bala insa persyang ban ya thau kilat kilenti lakumno ban penyo ya kita ki arteli ki surok ba jongka Nongstan jongi ban penyo footpath kita ki jaka namar ba hadin bangila yo ya ki jing jing nam jongki pajba babun ba kala long sisa ke ba ngi isir ladangi perkhat hakabai dai bat ki kena school ki khlung khna mar bah kine ki arteli ki school kawai ka school Anderson bat ka Saint Xavier school hakine ki arteli ki lain mar bah ki dai ki surok ba jongka Nongstan jongi te kala don sia ke ba ngi ima ngi iting la ban ong mo te kumta na kaliang jongi kum kaseng mentakas ngi la dabru banwan juri pe ki arteli ki surok bat kumjur hakaju kapor ngi la yo ban ya kenduk bat DC sahabat dan burom jungi ba nakaliang jung uru ulak kular bangin sa tau kilat kelenti kenang bangin lak ban penyo footpath kita ki jaka